Sesorang yang lajong perlu habangayo I ka paradok peras nam jongi ka jai benru jongi ka yai shikmat kawan raya ka burom ya ka jai ka jongi ka jai khasi jaintia jongi bajia ka jela mangkalia jongi tang hapo kari boro keleng perthe worldwide kawan raya ka nam hapo kari India jongi bat ia kejela makalia jongi bat ia kejai penre khasi join jaintia jongi ngakran sifang ka Norway rap par ka pau nam jong tas ni hapo kari India boro kwe kumengel tip ka kerting balat thau kum ka the rebel bat kum tu ki khot ye ka da kerting tan rajung ka daya philamare from jaintia napo jaintia Menshua omdon ki bai thu ye ka kene ka Norway ka rebel kade ka Norway ka betresh tombha perlok bele nga ong iphi kumta ngayo I ki video jong ka sans name reus name menshua ka upload ha YouTube bat kam yo akum kate ka film ka ba kibru kitip ya ka hadu ka ta barok ka berthe hanre nadu bakal sedang ban ruai ha ka film Bollywood ka film ka paunam boro ka leng perthe ka ba yo ya ka film bat ka ba kamai tam hapo ki film Bollywood ka Dhurandhar part 1 bat ka Dhurandhar the revenge ka part 2 ka rebel ka rap hakine ki ardali ki film kita ki jingruai baro ki paiba ki ngautan nat pha international level kana ka rebel ka rap ya kate ki jingruai ngatrai phila yo iya kana ka film Dhurandhar menta kadang yai hapo ki cinema hall hapo ki theater kana ka film ka ba yai yo bha kesni ka banang kong ka kamai hadu chispa kulu tengka kana ka film but bun ki bakali nga kana ka Norway ka rebel kanu ka kamai na gina ka kene ka Dhurandhar kana ka film Dhurandhar ta ta ngi la ban pen pau ya phingim la ban tip ya ka don ka private no te kumto kene ka rebel kala am kamana Spotify kumto but ka don ru ka YouTube channel ngap ni phi hang ne mo pe kene ka de ka YouTube channel jong kene ka rapper ka rebel baik kadon chilak live hiu lai hajar ke subscriber tang hapo kat sandali ki video but kene ka channel ka upload video ka kebeneng kong reus nem menchua baik reus nem menchua ondon ki ba itu ye ka kala upload bon ki ruaya po ka YouTube channel jongka hanrel na du bakala sedang menruai haga film Dhurandhar kala yo shisha kum kate nam ka batti baro kulang perthai ka kala yo ka worldwide fame kumta kane kade ka jiminot ka jongka bakala yo ban bam yo te so bakala minot kala yo ban bam yo te so bathiang te perlok kane video kalong kum ka motivation lade phi try hakono kono ka platform lu haka ji im jok phi wanam ka randen lade phi hap chisen kibai what can randen try again and again just ni pin yo ya ka jing job kan mau ya kan tin ka bang ong pi lebih sotar kan video semua share but like subscribe channel college